ma pli na ka basdang ka parti ke jongi kala ai ke jing kyrshan ke bateng ya kene ka jing yakhi jong ka ne ka Green Tech Foundation ka bidai bat ka jing thu jong ka sarkar batei ka hotel ya ka win ke dol nang orang thia po omyam kena duk kasni ka basdang ha bakini ki samla klari sports secretariat na ka leng ka parti jongi ka youth wing ka women swing bat kum diuru ki wipat kini lam klia leilang sports secretariat bat habala penkerja no ikini ki jong president Charman jong ka Green Tech Foundation wak ki member ne pok malki nak kalian ke dalam kejingin ada presiden jungi iba adan ilawan nang tai Dr. Batskhem ru iblang spokesperson jungi kelawan kipat ki pada MDC kelawan kaya jingwan jungi ni kalau mai jing kyrshan ka ba ting ya ka Green Tech Foundation ngag skuap nang kan kapor ya kitu ki ba mo ki ba atatian ya kan ka Green Tech Foundation kadi ka organisation ka balang genuine bat ka bala tribun bahakikam akan mau ba kat kejing jabok jong kawa nan ba ti po nang stain deki volunteers jo kan ka Green Tech Foundation ki belayar to kawa ki bala tami ki plastik ba ki jaklia jong to kawa bat mentangi ikat no jeng khu jong kawa nan ba ti po nang stain nata kiton ki pat ki wa ru ki ba ka Green Tech Foundation kala ya bat pen khu ka bobot ba kan ka seng ka don tmu sisa man pendek pensa ya kan ka mai mariang nata ha ka bide ba kan ka lumpang dang pat ni iru ba ka seng dei pa ka syukuran tanah jerong kila file ki RTI kila yo ki kod kisla ki documents ki ba biang ba ki ba pen i baka sarkar ka don kejing tu sisa bantai ka hotel lang thia po dol nong thia po omyam ti kumba ka kan ka foundation kala pen i ki jing du nong ba kejing ta ka memerang ngirung ya tan ka ju ka sur man pen pau ya ka ju kejing kyrshan ka pata jongki ten re hapeng ju kita ke barong i ba ka sarkar pat mo na kaleng jo usia minister usu ai kejing pensai lamba kila patai khobor ba ke babul kejing pensai kejing uhi kidai ki ba longmar persyak ya ke ba ka ni ka foundation kalap lengba ki dokumen lengba kita ki ka jing ya ka deal ke jongki hapren kita ki company ke paper te ni sul ngok bari ba ka sarkar ka kwa bantai ki hotel keleng ki jaka khamtam yang thia po pung omyam mo ba kala kren kan ka seng bat kum juru ki babun kala pen pau ba ka di ka jaka ka ba ka penengkong kalong ba ka di ka jaka pelang ka bangi tan ka boarding nang tar ko di ka jaka ka ba ki nong song joko to ka snong bro sodong jol nong ru ki ha ka batong dok ha ba ki pe ki jakam te ka soka ka suan ban pendit ki pai ba ka kerteng jo kata ka development ka jingwan jong ki tourist chane nyemtip kata ka hotel ka banteng te kanu ngut kanu kala man ai kam jam hamtam ki trai song stu ba kam juru ki samla jo kan kari ka jongi te ngi wan kan ka po ban pen pau ka jing kyrshan ka bateng ya kan ka foundation ba kam juru ban ai museum ya u Charman ba present jo kan ka foundation ubala song sat khan mata ni lah handrusingi mende ki lawan ki doktor ban pe u ten rei ka ba ki nuelam ni ki thu ba nadu ba ki wan hang ni nadu ka dewan ka sarkar kam chimla pha ye kini ki officer laklang ki magistrate ni kini ban wanra ye kete jing pensai ki jing pensai le ni ki clarification ki jong ki le ni ki jing thok jing tar jong ki bakin dispute le ni bakin ya pher ba kata ka jing lap jong ka foundation ni la shu i bala syukran namba ki la patai ko bor kini ke pen i ba ka sarkar ka thmu bakan yang baik akan orang bantai ye kini kota ten re kumba ka parti kala pau kumba presiden jing ora pau bara ka sarkar kaya bi sakamat bakan dia ka jing thmu ko joka kumba parti jungi kan pelong ke hi ban ngiru na kalang juki MDC ngangai bat baro amtang ki kyrshan ya ka VPP re baro ki pai ba je ka de kari jungi ken milang ban penbor ka sakar ka ba ka de ban penduk no yang ni ka projek amar kalong ke jingmai kami mariang kalong ke jingmai ki pa ju ka de kari ka jungi bat khamtam eru i ba kamdan ka ba khu ka ba suba ha ka bide ba ka ni ka jing thu yang ka sakar ban tai ka thi ka hotel lang thi pia thia po pong ngam ki don ki benta ki bahap ki bahap mangi apa ka diskonsen re kan dia ke jakapat ke baka soka ka thu bantai ke hotel bat kunjur tu ki baham ki ki jakai jong kapau department mo jaka MECL te kemdon ke jaka ke ba ki bahap ko jongi manade ke jong don ki jakai ke bahap mangi apa ka diskonsen ke hap sim NOC nangi bat ni dalil nginum ai kata ka NOC ka mangila pen pau ka bide bakatu ka jadi thu jong soka ban bu itu ka jaka jong kali ka terus parang tipo nang lam hadu matangi ngimangi ka NOC mangingi pek ngimong ya bakan gin priang tak ka development dan ngipek lu ya kajing pendek pensak kali ka member kami yang kadai ke ba ala ai yang hindi tourist bon sini kuat ban pek ki hotel ki 5-star hotel kuat ban pek ya kajing itanat kamarian balai terus ulai syasora balai ulai syapo molnong kuat pek ya kajing itanat kani kamarian ni ka sorga ka jungi pat ka cuka ban pendek ban tai kita hotel bagi hotel ki dia nak tak kajing betul ki jong ki katok ni